बार अच्छे से बताओ, ठीक है? हम पैसा दे देगा, चिंता मत करो, हम पैसे की कोई चिंता नहीं है। आप बस एक बार अच्छे से बताना, ठीक है? अच्छे से बता तू ये, और बार बार में कॉल मत करना, ठीक है? डिस्टर्ब हो रहा हूँ, ठीक? ठीक है। ओके। Kubla yopi baru ki perlok ki baju pe ya ki video hakane ka channel. Kumba pila yo iya kane ka video hakini ki singi menta shibun kini ki scammer lane ki fraud. Bun ha ki brio na pedeng jonga jongpi ki baju ngat kum kine ki scammer call lane kita ki fraud call ki fraud SMS ki scammer SMS ba ngisha dawa pisa lane ngisha le kino ki kam ki bomman bat ngisha dawa lane ngisha eye warning dakine ki hacker lane kita ki scammer bat kita ki fraud. Dia perlok bat pai ba baru ki baju pe ya kane ka channel jonga akwa ban ong ya phi ba sangobha share ya kane ka video shik perlok jong phi shik bahayeng jong phi ya kane ka video ngan pen i bat ngan batai kumno ba pen like nakine ki scammer lane ki fraud bat ki we kum ki hacker hakane video ngan batai bat pe hadu pakut pin yu i ya ke proof ki basisha bapi phila banle dala dehi klem don kamban siu ai tiang nya pe yakine kilat ki bapi phila hi banle dala de te ka banung kong pidai banle hapo chrome browser jumpi lane hapo google jumpi te pin search yakane ngala don lupa ne ka batho cybercrime.gov.in ngan klik hakato anda phila de ban klik tung tu kalami cyber crime portal penyon hal tu nang ta kan mi kum tu pen scroll down sepo tanda phila de ban scroll down sepo piu yang ne batho register a complaint pen klik hang ne anda phila de klik ang tu piu yang ne ki don arjaj ki complaint ki ba phi phila ban le kawe ka other cyber crime bat kawe pat ka financial fraud kini arteli ki complaint phila ban register kane ka complaint phim dan kamban siu lane ban lut pisa sakawe pat phila ban search yaka stopncii.org hangtu kalami pen klik hakato da phila klik itu kan mi hangne hajrong du pen klik ya kanne anda phila da klik hangne piu ya kanne ka durbrio hangne pin pule bunia pin tip kham bunia shu ki don ru shapo phila ban pe ya ki video detail nang ta piu hangne batho greet your case phila nyon nang to scroll biang shapo anda phila dep scroll shapo kane katho agree nyon hantu agree anta phim dei ban aya kane under 18 pide ban aya kane 18 over dang tu kalami layat ar nakashipo dang ne phikwa ban complain yano ya phi yala jong lane yakiwei lane yakino ki bahayeng jong phi te dakaba pendap yakini kane complain anda phila dep yakane kane ka stop NCII kade ka basuk ba anda phila dep ban pendep lut yakini ki question te kane ka stop NCII ka yarap yapi da kidon ki breu ki ba upload ya ki video lane ki dor ki jumpi apo social media da ka ba ki sushna da ki AI lane kino ki video edit te phila ban copy ya ka link ka jungka bat page hakane ka website kamut kin sha delete ya kita ki video lane kita ki dor dengan sabatai khambnya susu hakawe ka video kat ka bangala kat ka bangayo jing tip te songobha ya like ya share bat ya subscribe pinsa yu i hakawe ka video bangan sabatai bnia kumno bapinle yakine te kublai shibun kublai she jarmu. Are you worried that somebody might share your intimate images online? You can take back control with stopncii.org. Stopncii.org is available to anyone in the world over the age of 18.
StopNCII.org creates a hash or a digital barcode of your intimate images or videos, meaning the content never needs to leave your device. Once the hash is created, the hash is sent to the StopNCII.org hash bank, which is then sent to an ever-growing network of participating platforms. The hash, which represents your content, will be sent to these participating platforms unless you wish to withdraw it. If someone ever tries to share your intimate image or video on any of these platforms, the hash will be matched and the content will be reviewed for removal. Once your content is removed by participating platforms, your dashboard on StopNCII.org will be updated, keeping you informed along the way. StopNCII.org provides a simple process to prevent the non-consensual sharing of intimate images online, allowing people across the globe to regain control of their content.